to bring the benefit. Banteidor Lyngdoh, Minister of Sports and Youth Affairs, attended the opening ceremony of the Golden Jubilee celebrations of West Jaintia District Sports Association. Addressing the celebration, Banteidor Lyngdoh said that a synthetic track and rooftop of the gallery at Kiang Nangbah Stadium will be provided soon and the sports infrastructure of the district will be uplifted. Ba kane ka scheme mynta ngi dang pynkhreh kumba phra tylli ki futsal ground kiba ngin shna ryngkat bad ki floodlight. Bad kawei nga la rai ban buh hapoh Jaintia Hills, hapoh Jowai hangne. Balei nga ong ïa kata? Ka long namar ba ngi sngewthuh ïa ka jingdonkam jong ki khun samla ki jong ngi. Bad kane nga ïathuh ïa phi kan ïarap shibun ïa ki khynnah ïalehkai jong ngi khamtam nga ong ïa phi ha ka por jan. Deputy